Proberb lanong kabasaw kador Jong ka Jingstad to sngewbha piki kun ya ka jing hikai ukpa pat to shashkor bantep ya ka jing shaphang labanga aya pi ya ka jing hikai ka babha to wat no ya ka anjonga namar nga lalong kun ya ra ukpa ubalung bat kumba marwe hi ha ka jing new kami jongme te ula hikai nga bat ula ong hanga to kadot no jongme kan bat eki ktien jonga sumar yaki hukum jonga bat to to penyo ya ka Jingstad to penyo ya ka jing shaphang wat klet ya ka lemne wat phaino na ki ktien ka shuntur jonga wat e no ya ka te kan rikhop yame to e ya ka te kan sumar yame ka Jingstad ka longa bakong san to yo te ya ka Jingstad pada ki e baro ki ba medon to yo ya ka jing shaphang to kentiu ya ka te karu kan kentiu yame kan wanlam yame shakaburam haba me piam ya ka kan ai ka jing deng ka jing ai ya ka khli jongme ya ka pynsngap ka jing itanat kan ai ti hame to sngewbha ko khun ba to pediang ki jing ong jong ha te ki snam ka jing im jong me kin long shibun ala hikai me ha ka lenti ka Jingstad ala yalam me ha ka jing bet haba me le ya ki jing jam jong me on pan khem at haba me mare men jen thun to pat scam ya ka jing hikai wat palat ya ka to sumar khop ya ka na ba ka long ka jing im jong me wat le chikalenti ki bamman pat wat ya kalenti ki resnew to kyar naka wat ya ka to phai no naka te shu nang ya na bakin nam thia no lamda ki le snew bat ka jing yo thia jongki kala du no tat anda ki lapan kan lon yano na mar ki pam yo ukpu ka jing bamman pat ki di ya kawan ka jing le jubor Rei kalenti jong uba hok kalongkum ka jing shai ka bating shan ka banang teng shan yang teng shan hado ka bajanai ka sngi kalenti ki baman kalongkum ka jing dum kim tep ha ai ki ya jenthen ku kun to sha skor ya ki ktien jonga to pandem ya la ka skor ha ki jing ong jonga wat ai bikin let no na ki khamat jongme to sumare ki ha padeng la ka do not namar kilong ka jing im ya kita ki bashem ya ki pat ka jing kya ya ka do jongki baro to rikhop ya la ka do no ta ka ba sumar na bana ka ki wan ki jing mi ka jing im to bu no na me ya ka shuntur ba mutlab pat ya ki rimyang shuntur ba mutlab to bu no sha jangai na me to ki khamat jong me kin khmi sha ka ba ben bat ki irmat jong me to kin khmi ben sha shuwa jong me to pan madan ya kalenti ya ki kajat jong me at to ai ban pan scam ye ki lenti jong me baro wat phai no lamne sha kamon lamne sha kadyang to pan kan ria ya la ka kajat na ka basneo